Ïaroh ïa U Trai, shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu. Te kane ka dei ka shampoo. Te teng teng phi ïoh da kaba sboh bha kumne ne em. Te sa khleh um shuwa ïa kane. Teng teng phi ïoh da kaba kham long sngur kumto. Ym don kam ruh ban khleh um. Te kane ka shampoo ka ïarap ban pynjah thylliej. Te kane ka shampoo ka ïarap ban pynitynnad ïa u shñiuh khlieh. Te ba nga khlem ai fragrance re, kam da sma iwbih re. Te hynrei ka bha bha, ka pyllait ban mih ñiuh lieh kloi. Te kiba tah ïa ka umphniang pynjah ñiuh lieh te phi hap pyndonkam beit da kane hi ka shampoo, namar kane kam don aïu re, kane kam don chemical re kein. Te sa leh kumta, da phi ïoh, teng teng phi lah ban ïoh da kaba kham bun um, namar teng teng nga leh da kumwei, teng teng nga leh da kumwei. Tang ba ka dei pat ka herbal, ka bym don jingktah ei ei ruh em, ka bha bha kane ka shampoo. Te phi sa leh kumta kein, nai aïu re, nai leh direct re kumto, da phi ïoh da kane kaba sboh. Te teng teng pat phi ïoh da katu kaba long don um kumto. Te katu shu leh direct beit. Te phi lah ban massage bha ki shñiuh khlieh ki jong phi, ki doh khlieh. Te por ba phi phler um ne em ïa ka khlieh, phler haduh ban da khuid. Namar phi tip ne em, na ka daw ba phim phler bha re sa mih thylliej. Te da phim phler bha, phim phler bha, ka pynlong ba kylla khñiang kein, kylla thylliej kumto. Te da phi tah dawai ruh ka la shim por pat, la shim por te ban pynkhiah. Te ïaleh ban phler khuid bha kein haba phi sleh khlieh. Te phi lah ban leh beit kumta. Te kane ka shampoo phi lah ban ïoh beit hi nangno nangno ruh ba dei ïa kane ka umphniang mih shñiuh jong ngi. Te phi lah ban ïoh ki dawai kiba pher bapher, jong ñiuh lieh, jong pynmih shñiuh, ki sabon, phi lah ban ïoh ki dawai ktha met, ki dawai sinus, ki henna pynjah ñiuh lieh, kumta ter ter. Te kiba bun bha ki la ïoh ka jingïarap lyngba kane ka umphniang, naduh ka jingpynmih shñiuh, naduh ka jingktha, naduh ka sinus, naduh ka jingpang met, ka jingpang mat, naduh ka jinghap shñiuh, naduh ka jingpynjah ïa u ñiuh lieh. Te baroh khoit hi ki dawai kiba ngi ïoh ban pynmih na kane ka jaka da ka jingai bor U Blei. Te ngi ïohi ba ka don te ka jubab. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu lang ïa phi baroh khoit. Te kynmaw barabor ban pule Baibl bha kein. Lai lynnong ha ka shi sngi wat ju duna, shiteng kynta rwai, duwai shi kynta. Te pyntreikam ïa kaei ba la ju hikai. Te ngin ïa bha briew lang bad met bad mynsiem kein. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai.